Myntri Rangbah ka Meghalaya konrad ki sangma minta ka sinura penpau ka jing sngo Kyndit ka bakraw halor ka jing pynkyllem ki dieng hapom lom sadeu jong ka thaiñ apar Shillong ban shna ka surokbah. Haga jing pathai KHUBOR Myntri Rangbah ulaong ula Kyndit ban tips pangkani namar bana kalyang jong don jing tip AA. Konrad ki sangma ula itu bola bathai ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited ka badai pe ya ka jing shna ya ka surokbah baka dei bin sange shwa mardor. Konrad sangma ulaong bakani ka jing shna surok ka dei ban long ka balai na ka jing pom dieng ka bapin julore ka maryang ban kalyang ka sorkar kan sa wadlut ki lat ki lenti baro baka jing shna surok kan long ka balai na ka jing pin julore ka maryang dieng ki bahe ka tika jaka kindang ne kunju bat annam pynkyllem ya ka wat ladon kampan shna surok. Too much.